Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka ïew Christmas ha Ïewduh ka dap da ki paidbah na nongkyndong bad na sor, ki la sdang ban tuid ban thied ïa ki jingpynkhreh Christmas jong ki. Wat la ka ïew ka hat kam pat da thnam bha, hynrei la ïohi pat ba ka lyer jong ka ïew Christmas ka la sdang beh bha. Kumba long mynta, ki dukan die jingdie kynthup ïa kiba die ïa ki tiar pynthaba bad kiwei pat ki tiar pynkhreh Christmas, ki la sdang sei ïa ki mar jong ki ban wah pynitynnad ban khring ïa u paidbah nongïew. Ki dukan jaiñ ki la sdang ban wah pynibang ïa ki jaiñ tlang ba syaid mop mop ban pyniskuin ïa ki samla dait riam kiba leit sha ki ïew bad kiba ïaid lynti na jan ki dukan. Ki juti ba bun rong ki la mih ha ki madan madiah jong ka rud surok bad katno tam ha ki dukan jong ka Ïewduh bad Khyndailad. Ki dukan die tiar tem ki la sdang ban khring mian shi mian ïa ki riew don sap ha ka tem ka put shynrang bad kynthei. Ki sur jingrwai ki la sawa jam bad shongshit ha ki dukan die tiar tem bad die wafer ne kiwei pat ki kynja pynsawa. Kumba ju long man la u snem, tang mar ïa poi ka tlang, khamtam shuwa ka Christmas, ka dor ki mar khamtam eh ki riam ki beit ki la sdang ban ïapher bak li bak. Mynta u snem ruh, haba u nongthoh khubor u la pyrshang ban leit ban peitkai, la ïohi ki kmie ki kpa ki bah la ki khun ban ïalam ïew. Ym dei tong kip ïa ïew mo, ka dor ïa ïew. 33. 3399. Ei, ti coming. Atau le pang coming.